Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency, Bah Protesty Sawkmie, ha ka 14 tarik Kyllalyngkot 2023, u la ong ba ka nongbah Shillong ka la kyrduh mawnongrim, namar ba la buh mawnongrim lut ka sorkar ba la ïalam da ka NPP ha man la ki projek. U la ong ruh ba ha ka jaka ba kin buh ne sih ïa ki mawnongrim ha khappud ban pynskhem ïa u pud u sam, hynrei la buh pynban ha kylleng ka nongbah Shillong, ha ki district, tang ban shu pynbieit kai ïa ki paidbah hashwa ka election. U Bah PT Sawkmie u la kynthoh pyrshah ïa ka sorkar ha ka jingïalang ai sngewbha snem thymmai sha ki spah ngut ki nongshong shnong jong ka dong Pata, Mawlai Mawdatbaki, ha ka jingïalang ba la pynlong ha phyllaw jong ka ïing shnong ha Pata. Ha kane ka sngi la ai jingkren ruh da u Bah Wanseng Jyrwa, uba long u Working President jong ka UDP Mawlai Circle bad kiwei kiwei. Te men ai kyrkhu ïa ki kam ki jingtrei ki jong me, A Trai Kynrad. Te men ai kyrkhu ïa ki sngi ki jingryngkat, ki jong me, A Trai Kynrad, ba me ai lang bun stet sha me, ba long Blei ba ïeit sha me. Sngewbha Blei ka jingmut jingduwai jong me, sngewbha map jingmut stet me, bun me sha me. Ai ïa ngi ïa ka surok hangne hapoh Block B. Bad ha une u juh u snem barim hi, i la wan ban plie ruh shibun tylli ki surok ïaid kjat lane ki surok ïaid kali kiba ma i la ïarap lem na ka bynta ka dei ka jong ka dong ka jong ngi. Te hooid, wat hapdeng shibun ki dei ki kam kiba i la leh, ka dei ka dong jong ngi ka dei ka dong kaba heh kaba ïar. Bad kumta ki dang donkam shibun ki development kiba ki kam ki dang dei dang ban leh. Bad hynrei nga ong lyngba ka jingdon jong i Bah, ngi ngeit skhem ba kine ki kam ki la urlong haduh mynta. Bad khlem artatien ruh nga ngeit ba kine ki juh ki kam kiba dang sah hi, khlem duh jingkyrmen ba i Bah kumba i la pyni ka kam. Bad kane hi kan sa long shisha ka lad ka lynti na ka bynta jong i, kumba ngi tip ba ha u khyndiat bnai ne khyndiat sngi kaba ka election kan sa pynbna hapoh ka jylla ka jong i, ma i sa dei uwei na ki kyrtong i ban ïa shim ïa ka jingïa ïareng ha kane ka kynti. Bad khlem artatien nga ngeit ba ki kam hi ba kiba ma phi la leh ki kren kham jam bad ki nongshong shnong ki jong i ki tip kham bha kaei kaba ma ki kin leh. Te ha kane ka por na ka liang jong ka dong ngam don shisha kano kano kawei ka kyntien. Ha kane ka por hi nga sngewbha ong ngi dap tang da ka jingsngewnguh ïa kaei kaei baroh kaba phi la leh. Bad khamtam eh nga ong ba haba phi la peit ïa ka dong ka jong i ha kiba bun ki liang na ka bynta ka jingïarap kaba long kyllum, bad phi la peit, te phi kloi ban clear ïa ki kti na ka bynta ki khun samla ha kine ki khyndiat sngi. I la ai ïa kine ki carrom board bad ngi ha kine ki sngi katno ki khun samla jong ngi ki don beit hangne hapoh ïing dong. Haduh 10, 11 baje ki don bad ki isngan ka shnong ka jong ngi. Namar ba ki khynnah samla ki don beit hangne hapoh office ki lehkai. Bad nga ong ïa ki peit mo, ym dei ba phin shim kabu pat ba kane ka ïing kaba ma phi pyndonkam hangne ba phin leh bad da kino kino ki kam. To ai ba kaei kaba ma phi phi rung hapoh kane ka ïing dong ka long tang kiei kiei kiba bha kiban mih na kane ka ïing dong, bad khamtam eh ka jingdon jong kane ka ïing kan pynrhem ruh ïa ka mynsiem ka jong phi ba phin long barabor ki nongkhun samla kiban ïeit ban shakri ïa ka dong. Namar ba ma ngi kiba hashwa, lehse sa tang katno ngi nang lah ban shakri ïa ka shnong ka jong ngi, ka dong jong ngi, hynrei ma phi pat phin sa nang bud dien ïa ki, phin sa nang bud nadien lem bad kine ki dienjat kiba ma ngi ngi la ïeh, khnang ba phin long kita ki lawei kaba phyrnai na ka bynta ka dong ka jong ngi kum ki khun samla ba phin shakri ha ki bynta bapher bapher. Chairman ki jong ngi ba i Bah i ai naduh ka mynsiem bad nga ngeit ruh phin pdiang ïa ki da ka jingsngewnguh, la ka long ha kano kano ka rukom ruh ka jingai. Te tang kane nga kwah ban ai khublei ïa phi bad khamtam ïa i Bah ba U Blei u nang kyrkhu ïa i ba i nang lah ïa kaban ïoh ïa ka jingjop biang khnang ba i lah ïa kaban pyntyllun ïa kine ki kam kiba nang sah bad ba i nang lah ïa kaban ïarap ïa kane ka dong ka jong ngi. Ngi la ïoh shibun ki jingïarap na kane ka dong. Hooid, la ka long ha ka jingïaseng, la ka long ha ka dong, ha ka seng longkmie, la ka long ha ki seng samla bad ha ka dong hi baroh. Kumta lada i Bah i nang ïoh biang ïa ki jingjop i lah ban nang ïarap shuh shuh ïa ki jingdonkam jong ka dong. Ni ka election tang khyndiat sngi nga i mynta, tang 40 sngi, 40 sngi tam ngi la ïoh ïa kata ka sngi ba ngin leit ban thep ïa ki vote ki jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka dong Patta ba da ka mynsiem ngin ïa mih na ïing ba ngin pyllait ïa kata ka por, ka jingkitkhlieh na bynta ka bha ka miat ïa kane ka dong ka jong phi bad ïa ka shnong Mawlai baroh kawei hi. Phim dei ban pynsep ei iwei i vote ruh. Baroh ngi dei ban mih ban leit sha ki polling station kiba ngi la pynkhreh ba phin wan ban thep ki vote jong phi. Namar ki vote ki jong phi ki dei kiba donkam, kiba kongsan haduh katta katta. Namar ka dei hi ka lawei ïa ki khun ki kti bad ïa ki pateng jong phi hi kiba hadien ban wan. Wat ong ba ngan ym leit thep vote namar ba ngam don jingmyntoi ei, lada nga thep ngam thep ruh ngi long kumjuh hi, em, kata ka dei ka bakla. Phi dei ban pyrkhat na bynta ka lawei ki khun ki jong phi hi. Namar mynta lada ngi ïoh hi ki nongïalam kibym kit kibym bah ïa ka shnong ïa ka thaw ki jong ngi, kan long ka jingtuh kaba khraw ïa ka shnong ka thaw bad khamtam ïa ka ïing ka sem bad ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi baroh ki nongshong shnong ba ha kane ka kynti kaba mynta phin ïa ai sha ka kti kamon kti kadiang na bynta ba ngin ïoh ban kheit u soh ha kane ka election 2023 kaban wan tang khyndiat sngi, na bynta ba ngin ïoh ban pynthymmai biang, ban pynlong biang ïa i MLA jong ngi kum uta u nongmihkhmat na kane ka thaiñ Mawlai ka jong ngi, na constituency jong ngi nangne napoh Mawlai. Namar nga ong ïa phi ba i MLA jong ngi, i Bah P.T. Sawkmie, i long sha uta u briew uba la ïeh bha, ba u briew uba la long experience bha ha kane ka kam. Bad lada ngi bakla ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ngi hi ki nongshong shnong jong ka Mawlai. Te wat bakla ha kane ka kynti, to ai ïa ka vote ka jong phi ha i Bah P.T. Sawkmie. Namar ba tang ma i ngi don ka jingkyrmen ban lah wanrah ka development ha kine ki shnong ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ïa ki jongkam jong ngi shimet shimet. Nga i ba naduh ba dang jop ha kane 2018, man ka sngi naduh katei mar syn dep hi ka election, mar syn ïoh ka result, i la trei tang ha ka sngi kaba bud i la mih ban shang ïa ki shnong Mawlai ban leit ïakynduh ïa ki nongkitkam shnong khnang ban ïoh ban kylli ïa ki kiei ki jongkam jong ki shnong ki thaw jong ki, ban wad ki lad ki lynti na bynta ban ïoh ban ai ki jingïarap. Ma ngi ki paid nongshong shnong jong ka ri ka jong ngi, ka ri Khasi kaba ïeit jong ngi, ngi donkam mynta shisha ban ïoh noh kita ki nongsynshar kiba long shisha kita ki riew rangbah kiba la long experience bad kiba dei shisha ki briew kiba ai, ba don da kano ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah kumba long i MLA jong ngi ba la aiti met bad mynsiem tang na mynta ban wad ki lad ki lynti, mynta ban lah ban ïarap ïa ki shnong ki thaw bad ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka Mawlai. I long sha u briew ba sheptieng ïa U Blei bad i long ruh u briew u bym ju shongthait, u bym ju thait. Man ka sngi i trei beit khlem shongthait na bynta ka bha ka miat jong u paidbah. Ka tei nala ka dei ba hap ïa lyngba na kata ka lum jingtep. Ba ka dei hi ka nala shnong. Te na ka liang jong nga nga lei peit mynne ka tu nala. Ka nala bad ka footpath. Ba ngan ong ïa ba hep ba ki rangbah jong ka Block B shen ngin sa sdang noh ïa katu ka nala kaba don hapoh jong ka Block B bad ka footpath. Ïa kaba la buh ïa ka pisa kaba 5 lak tyngka na ka MDA scheme ïa kaban shna ïa katu ka nala bad ka footpath. Te ha kaba dei bad katu ka bynta jong thiang i, kumba ka long mynta hi. Ki bun longshnong ki shong marjan ka long bad ka lum jingtep. Te na ka liang jong nga nga don hi ka jingsngew. Hato sngi ba wan hapoh ka dong, haba ngi plie ïa ka footpath hapoh jong ka dong. Ngi leit plie, nga leit peit ïa katu ka jaka, ïa katu ka lum jingtep. Ha jingshisha ka jingleit peit jong nga sha lum jingtep, ka dei na ka daw long ba nga mut fencing. Hynrei na ka liang ba hep, na ka liang jong ki nongshong shnong jong Block B, shuwa mynta hangto, la pyni ki nongkam nyngkong shap sha ka nala. Te to nga la kular ba mynta mynstep ngi la ïa wan, bad shen ngi sa sdang noh mynta ïa katu ka nala bad footpath kaba dei hapoh Block B. Te ngi donkam ïa ban leh kyrkieh na mynta fencing ruh. Tang ban fencing noh mynta lum jingtep hi baroh kawei. Ba hep la pasiaw ïa nga mynne ïa ong ba da ka jingmut fencing ïa kane ka lum jingtep. Don teng teng ki khun samla. Don teng teng khun samla ki shongdang kynthei. Teng teng da ki ïa dom ïa ïeit pat u samla, kon shong ka shane. Ïa donkam ban fencing noh blin da khot da ong shano ka bih. Ka bih kynut sha tai, ka bih na peit. Hajan lum jingtep. Da shano barit, shano sha tai barit ro. Barit, long ïa mynne peit ba donkam kyrkieh mynta. Ong don bok, na ka liang jong phi, phi jop biang. Hap ka kyrkieh donkam fencing. Fencing noh mynta katai khnang ba ki khun samla jong ngi da ki sngewbha ruh noh ha ïing, da ki sngewsih ha ïing. Te mynta mar sngewsih, leh shong shu ïa. Mynta mo, balei te la ba dom ïong, ba ïa la jong, te sngewdang kumjuh hi, mynta mo na, kap tap khynnah rit, ba play mo, da khynnah mo. Te kata ka dei ka jinglong. Te ha kane ka por mynta kaba na ka liang jong nga ngi don hangne ka por ban ai sngewbha. Kane ka jingai sngewbha ka long mynta ka dei ka ong ki ka New Year gift, kane ka jingai sngewbha New Year. Dei ka pher bha, mo? Ka jingai sngewbha ha por Christmas da ka jingïasyllok. Mynta pat de ha kane, mynta pat de New Year da ka tamoh khlieh. Hap pher ki lem na phi ong na New Year te mo. Hap pher ki New Year ba ka ïa te. Te long nga leh ong hep i ba hep ong pynleh kumno phi mynta New Year mo, kajuh te mynta shu ong kumno phi. Te pun blanket ong dei blanket la tamoh khlieh mo. Ong tamoh khlieh don ruh kiba shu ïoh da ka mask ruh. Te phi ong don ki mynta bun ki bru dei ka mask te. Ba blei namar ba ruh dei la mlien ban dei mask. Mynta ruh dei mask mo. Te sngewtynnat hi ka mask. Ki don iba ïoh ka mask iba ruh na bot lang mo. Te to ha kaba dei ba kane ka por ba mynta, kaei ba don na ka liang jong nga kum nongmihkhmat. Mynta kine ki bnai kiba dep ngi wan hapoh shnong. Ngi la kynduh ïa ki rangbah, ngi wan seng longkmie, seng samla. Na ka liang ki paralok kiba don, kiba don hapoh kti pyrjat jong nga ba napoh Pata, ki don Bah John, Bah Josh, Bah Shem, kiwei ruh ki ong ba shawei shawei ki dong phi la ai sngewbha. Balei phim leh bha, phim leh shnong ka dong jong ngi pat ai ei. Ong to da ka long kumta, ong to ngin ïa pyrshang. Te hadien ba la ai jingmut na ka liang ki paralok, la phone Bah Hep, Bah Hep ruh, jingkmen. Na ka liang jong ngi ruh mar mar hi la ong to ngin ïa pynbeit, ngin la pynbeit mynta ka sngi. Mynta ka sngi ngin sa ai mynta ïa ki jingai sngewbha. Na ka liang jong nga sha ki nongshong shnong jong ka dong Pata. Ka dong Pata, haba ngi peit, haba ngi ïaid napoh, haba ngi ïaid ka Pata, tang napoh surok, nangne kumto. I tang ka ïing ba paki dunan suda. Nem na na, tang dang ksir, dang ksah, dang ïa suda, ken mariam lo kali, bariam, bariam. La ïa shim dong kan soi pada. Ka bun kiba duk ba soi. Dang na ïa poh, kiba shong poh Pata. Te nga tip ha, balei namar balei, ma nga long sdang kum nongmihkhmat, nga tip ha ka jingdong dong Pata, ïa ka Pata hi baroh kawei, da baki baroh kawei ka Mawlai. Ha Mawlai nga ïathuh ïa phi na bun kiba duk ba suk. Te namar kum nongmihkhmat, ka bynta jong nga nga ju ong ïa paidbah, ka bynta jong nga ka long na ka bynta ba duk ba suk. Nga ju ong ïa paidbah haba dang long nongmihkhmat ba kti suk mih. Ïa ba duk ba suk ruh mynta ka long ki suk. Ban ïakynduh, ban ïashem, ban pyrkhat na ka bynta ka jong phi. Ha ka por jong Covid. Por jong Covid la pyrshang kumto ha ki bor barit la pyrshang ha ka por jong Covid. Ïa ka ban leh bha leh miat ïa ki baroh. La pyrshang por Covid. Ha ka por Covid nga sngewkmen hangne hapoh Pata. Ha Pata ngam don jingeh. Ka dong ka trei shitom, ki longkmie ki trei shitom, samla ki trei shitom, ngam don jingeh haduh katta katta. Kiwei kiwei ki dong ki la phone, ki la phone ïa u paidbah, ki la shong quarantine. Baroh kawei mynta ka long na ka liang sorkar ka la khang, set kut ïa ngi baroh, ym ïoh shuh ban mih sharum shaniang. Peit kumba long mynta u khaw ruh ym don shuh, ka um ruh ym don shuh. Tiang tiang ki u pyrnga ruh ym don shuh. Tiang tiang u ba bridge bniat ym don shuh. Ba blei, ba phi hap la shisha, la shu shong hapoh ïing. Te na ka liang jong nga hi mar mar, ba dei ka por ban poi. Nga la peit nga sngewthuh bha ïa ka jingeh jong ki paidbah. Te ki don ki briew ba sngew sngew mynta. Haba kynduh ki ïa ki don ki arngut laingut ki long kmie ha por nongkbit ki la ïoh khon. Da ka liang ong ka long kumno ïa shait khlaiñ i ba ong to long ka dap kumno khon. La poi mynta snem shitiang duh por Covid. Ong peit nga ha kato ka por ma ïoh khon por Covid nga la kyrteng ruh Covid. Ade. Ai kyrteng ruh Covid ruh don ki briew ba la sngewsih sa Covid te ma ba la man la ïing. Ba la ïa la kato ka por la sngewkha le shim Assam le shim por long bali la kha. Kato U Blei ba ki mad jingeh, ki kwah kynmaw jingeh, kynmaw to por Covid, ai ka tiang to Covid. Au long se, um leh no hap kynmaw kin. Ar ki por mynshuwa ki briew ba sngewsih, teng teng sngewsih. Sngewsih mynta ïa actor actress, teng teng ai ka thei, ai ka tiang Hema Malini ro. Briew to por por jong ngi te, ma. Don ai ka tiang Hema Malini, don tiang Amitabh Bachchan, don Dharmendra ro ba dia, namar ba ki sngewkmen. Ki kynmaw, ki kynmaw ïa phi ni ka por mynta, kata ka dei ba shisha. Ki don ki ba don ki briew ba kyrteng da u string. Ïa, sngewtynnat u string de. Ba don ki kpa, ki kpa ba ñiah bos, ñiah stroke te. Buh jing, ba long, ban buh jingkynmaw. Kata ka dei ka jinglong briew ka jong ngi. Te to ka nongmihkhmat. Na ka liang jong nga hi ngi pyrshang hi por barit. Ba ngi ngi pyrshang bha. Te ngi community ka long ba Blei nangkyrkhu, Blei nangkat, baroh hi ka shong ha ka mon ka jong Blei, ban jied mihkhmat ka shong ka mon jong Blei, ngi pyrshang bha. Te ba bun ki kam ki jam ngi la pyrshang. Bad ha kane ka por council bun ki skim ngi pyrshang. Te ha kane ka sngi ba ha peit ki jinglong sorkar. Long sorkar ki don ki paralok kiba ïa. Don ki paralok kiba buh kiba ïa thoh ne mawnongrim, ne mawnongrim he. Mawnongrim da artylli mawnongrim. Don teng tiang mynta ki don kiba, don teng tiang ban sah jingkynmaw ne plie mynta ka um ka lynti ka sngewsih da sdang. Don pat de, don teng tiang pat de kiba buh nongrim kiba shoh maw na ba khlad. Ha kane ka sngi ba bun dukan, don paralok ïa ha kane ka sngi mynta ban buh ban phah thoh maw sah jingkynmaw. Ym don maw shuh hapoh Shillong. Ong Blei, sorkar ka shu phal buh maw nongrim. Ka shu phal ngi kane ka sngi maw, ka shu phal ki maw. Tiang tiang ha kane ka sngi ngi mynta ba buh foundation ba ong to, shuwa ba sdang ka um la buh maw nongrim. Shuwa ba sdang mynta surok buh nongrim, ka skul buh nongrim. Ha kane ka sngi, ka ban sam sning ha buh maw nongrim. Sam sning na. Don ki jaka ba shu ïa phei. Don jaka ba shu bun sam sning. Ha buh maw nongrim sam sning ruh. Au plie, au plie te ka daw i man mem ïoh. Don maw shuh ba dukan ruh khat plie namar ba sam sning don kam ban buh maw nongrim, te ken kumno. Ha jingshisha kine ki maw, kaba kumba ka long mynta. Ong ka sorkar ha ka jaka ban sih maw pud shapoh border issue. Ka sih maw mynta, ka sih maw mynta hapoh Shillong. Hapoh border mynta. Ngi sngewthuh ka jinglong jingman jong na ka liang jong ngi ruh ngi kwah hi lak kumno kumno ban buh la u jong pud u sam. Ngi phi mynta ngi sem baroh ka don ïing don sem jaka ngi kwah jong pud u sam. Ha jaka ba sorkar kan buh mynta, kan buh sih maw shapoh border. Leh sih maw mynta shapoh Assam. Bad Assam la knieh jaka, jaka jong Meghalaya. Hynrei sorkar pat de sih maw hangne hapoh Shillong. Sih maw mynta ha ki district quarter. Te ka long kaei kaei kaba, ka long lam long ka long kaei kaba sngewsih. Ïa ka policy sorkar, bad ka policy ka long, kam dei nangta ka jingtip jingbiang paidbah, ïa ka policy sorkar ka long, na ka mynta ka long ïa ka long ban shu pynbieit. Te nga sngewkmen ha kane ka kynti mynta ha phai ha ka Mawlai constituency baroh kawei. Ha ka Mawlai don bun ki kam ki jam kiba na ka liang jong nga nga la pyrshang ha kane ki khyndiat por. Te ki community shibun ki kam ki jam kiba na ka liang jong nga nga dang wi lynti. Bad baroh hi ka shong ha ki paidbah, ki paidbah nongbud jong ka Mawlai constituency. Namar ka jingjied ka shong mynta ha ki paidbah, ka shong ha ka liang jong phi sha. Bad community ka long ba ki paidbah phi bishar, bishar ha phi, pyrkhat ha phi, kham biang mano, kham lah mano, ha kaba dei ban kit ban bah. O ban jied mynta ïa u rangbah dong. Ban jied rangbah dong, head rangbah dong na ka liang patta. Na ka liang bulo, paidbah ka peit, kham biang bulo, bulo, experience kane tai. Hapdeng secretary dong, o kham lah ba hep, ka pynleh hapdeng u bro. Ïa ha kane ka sngi ruh na kane ka sngi, khamtam ïa ka kam MLA. Ka kam MLA te long kaba eh bha. Long ka roi ka par, hap pyrkhat ruh mynta ki, ïa ka jingeh jingsamla, ka jingbym don kam don jam. Hap ka juh ka por wan peit jingdonkam baroh, ha ka juh khamtam eh hapoh assembly. Peit ha kane ka sngi mynta, ban jied nongmihkhmat ka long ban jied nongmihkhmat ban pynang kren hapoh assembly. Ban jied nongmihkhmat ban leit thied shapoh assembly, ka long ka jingdei kaba khraw. Nga skhem na ka liang jong phi sha kine san snem ki jong nga. Nga skhem kano phi sngewkmen. Sngewkmen ka long haba ngi plie ka TV ba phi sngewkmen don hapoh assembly, i kren na ka Mawlai, i kren ruh na ka bynta jong ka jylla hi baroh kano phi sngewkmen. Hynrei phi sngewkmen ki don ki nongmihkhmat, ki nongmihkhmat, ki na ka liang jong nongmihkhmat kiba leit shapoh assembly, teng teng ka long shu wan kai. Wan kai, WhatsApp kai, shong kai, shi kynta ar kynta, mih noh na poh assembly, leit noh sha ki kam ki jam. Kata ka dei jinglong, Kaba na ka liang jong ngi ha kane ka kynti mynta ba ka assembly ngi shu phei ka donkam haduh katta katta. Khamtam ha kane ka juk mynta. Ha kane ka juk mynta khamtam hapoh assembly ka long ka live telecast kaba na ka liang jong assembly ka la buh. I mynta kiei ki MLA kiba kren. Ka la ju kren bha na ka bynta ka jingbit jingbiang. Ka skhem na ka liang jong phi sha ruh, haba nga kren ma nga kano sngewkmen. To ki don ban ong noh, ki bym sngewtynnat ïa nga, kata kam pher kata. Ka jingdon ha ka jinglong briew, don ba sngewtynnat, don ba sngewtynnat, kata kam pher. Dei ba kham kongsan na ka liang jong nga hap peit ïa ka overall, ïa ka jingpaidbah ïa ka constituency hi baroh kawei, ban peit ïa kata ka jingkam jong paidbah. Ar sha la sha nga trei kham ha, ba na ka liang jong candidate, jong peit da jop, na ka jop jong ngi baroh khoit, ki nongbylla sngi, ki nongbylla sngi kiba trei ïing, kiba trei ha ïing, kiba na ka liang sa jaiñ, na ka liang trei sia, kiba trei noh, na ka liang phi sia, na ka liang bylla shuh. Kaei ba donkam mynne, phi sia baroh khoit shuh. Phi sia baroh khoit trei secretariat. Trei secretariat na ka por shu king bed, shu dek lipstick, shu ta lipstick, ta pudar suda. Phi kam kita, kum tang bishmat. Don shu bishmat lagi, don shu wei ki nongbishmat. Bishmat, ïoh ai lad ngi, la ai lad, la ai ba MLA, MDC ai lad. Ynda long na ka liang jong ki, tang kynduh mynduh shuh. La kynduh mynduh, kynduh mynduh shuh na ka liang jong ki. Mynta ba kita ki nongbishmat ong MLA, MDC, wan biang sha Mawlai, ong ïa na Mawlai. Dei ki nong Mawlai ba ki ong, oh, ong sngewkmen. Ban ïa phei, ban ïa phei te mut nang, ban ïa phei te kynnoh. Kynnoh phei, alo ba kthang, kthang ba ha phei, ban ïa Kerala. Paidbah kynmaw te Kerala, ba Kerala ba kthang. Don i mat, la kthang paidbah, ba balei kim ïa kynduh, kim ïa shem. Ba balei, lo nangta, ha ka por nangta paidbah, balei ïa shem, balei kynduh, balei kynduh, shem, ïa shem. Na ka liang paidbah ki mat. Te ngi skhem na ka liang jong phi nga ong nangta ka jingbit jingbiang ka Mawlai, ka jingbit jingbiang jong ka dong, bad jong phi paidbah. Te na ka liang jong phi nga sngewkyrpad ruh ha kane ka kynti mynta, pyrkhat ma phi, bishar ma phi, tang ba nang lah ban ai ka jingshakri kaba kham bha, kaba kham bha tam na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency bad ka dong Pathai hi baroh kawei. Te ha kane ka por mynta, te ha kane ka jingkren mynta, na ka liang ka dong ngi sngewbit, ngi sngewbit mynta ka long na ka liang ka dong, ïa ka ban aiti mynta ka long, ngi skhem ïa kito baroh ba la wan ha kane ka por la sngew kumto nongñiah, nongñiah Swiggy. Nongñiah Swiggy ha kine ki sngi mynta kwah bam ïa, mo ne bam shaw ne bam ïa. Ki ong ba order ma phi, pynpoi ba phi sap me ha ïing jong phi. Julita Sadang, Kong Phulmati Sadang, Kong Rensila Lyngdoh Marsulong, Kong Babilisa Kharpulia, Stream Sinora Kharpulia, Maltina Kharpulia, Sunita Nongdhar, Matilda Nongdhar, Bada Basaiawmoit, Jingkailin Nongdhar, Mina Wahlang, Isidora Wajri, Relisa Kharmi, Lily Nongdhar, Kulmai Lauriniang, Bariada Khlai, bad Felisa Sar. Khublei shibun bah.